Shipra Tent House. Ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound jong ka shad ka rwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. U Bah Best Martin Nongsiej uba dei uwei na ki samla uba ju pynlut bha ïa ka por ha ka jingïalehkai football, bad kumjuh ruh ban hikai ïa ki khynnah kiba kwah ban nang ban ïalehkai football, u ju sngewtynnat bha ruh ban kyntiew ïa ki khun samla kiba don sha ki thaiñ kiba kham kyndong, namar u Bah Best u ong ba ki khynnah kiba don sha ki shnong kiba kham kyndong ki long kiba khlaiñ ha ka bor met bad kiba da don shisha ïa ka sap ïalehkai. Bad nangne pat u ju ïalam ïa ki khynnah sha ki jaka ïalehkai kiba kham heh bad kumta ter ter. Ha kine ki sngi kiba la dep, u Bah Best u la poi ïakynduh bad ki katto katne ki paralok na ka shnong Bamkamar kaba hap hapoh ka Nartiang constituency jong ka West Jaintia Hills District, bad ha katei ka shnong, ha ka jingïalehkai football jong ki u la lap ba ki khynnah ki long kiba don shisha ïa ka sap ban ïalehkai football, bad u la rai ruh ban jied ïa kane ka shnong ban leit hikai man la ka por, da ka jingthmu ban rah bad ban kyntiew ïa ki rangïalehkai ban mih shakhmat ha ki kam ïalehkai football. U la pynpaw ruh ba namar ba ka dei ka jingthrang jong u ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai football, um ju buh ïa ka dor tyngka lane um ju buh ïa ka pisa ha khmat, hynrei u pdiang kat kaba ki kmie ki kpa jong ki khynnah ki lah ban ai ïa u, bad ïa kane u la leh mynta la kumba katto katne snem ha ka thaiñ Mawlasnai bad ki shnong kiba marjan kiba wan shah hikai. Ka sngi ka janmiet kaba sngewkmen ïa phi baroh kiba don hangne, ka dei nga don ha kane ka shnong kaba mynta ki khot ka shnong ka Bamkamar, kaba hap hapoh Nartiang constituency mo. Te kyrteng jong nga kaba bun kiba tip kiba ithuh ïa nga, nga dei ba leit ban hikai na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, kyrteng jong nga dei Best Martin Nongsiej. Nga dei ba hikai football kum football coach, nga dei ba uwei u samla uba leit na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong, kumba ka ktien ka ong ngi long kumta u missionary. Te ka dei sien nyngkong kaba ngan poi ha kane ka shnong ban poi ïuh kjat, ban poi peit, ban poi jngoh, ban poi ban wan ban hikai, ban plie sa kawei ka academy ha kane ka shnong, ban wan ban ai jinghikai ïa ki khynnah shnong hangne. Te katno nga dap da ka jingsngewkmen haba nga i ba kumba ki ong ba ka sap ka phong ïa ba bun sien ka wan na nongkyndong. Hangne ka, hangne nga shem shisha mynta ba ki dang long kyndong bha. Bad kaba kim pat ju ïoh koit kum kane ka baroh ban ïoh kata ka jinghikai, ban wan ka coach ban ïuh kjat ha kane ka shnong ka jong ki. Te ka dei shisha ba ka ktien ka ong ba ka sap ka phong bun sien ka wan na nongkyndong, te nga shem shisha hangne ba nga da i sha kita ki khynnah naduh kiba rit haduh kiba heh ki la don sha kata ka sap ban ïalehkai. Ba ki da bit sha haduh katta katta ba ym slem shuh ba ngan ïoh ban rah tharai nangne sha kiwei pat ki bynta namar kine ki khynnah, namar kumba ki ong mynta ka football lane ka sports ka dei ka lad ka ma jong ka por, kam dei shuh kum ki por mynshuwa ban shu ong noh ba ka jingïalehkai shu long tang ka jingkyllian met, hynrei mynta ka la dei ka lad ka ma jong ka por, ka la dei ka pliang ja ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Namar ki khun ki kti, namar ki kmie ki kpa, namar ki kur ki jait jong ki. Lada ngi hap ban poi sha kata ka thong pat ngi donkam ïa kata ka jingïashah shuwa. Kaba nga shu hikai barabor ïa ki khynnah, wan ym pat khmih lynti ka pisa ba ka pisa ka sa wan hi. Te nga kular skhem na ka liang jong ngi ha president, secretary, mynta kine member club ba ngan ïadon lang ha kane ka shnong jong ki ban wan ban ai lang ki ka diang ki kamon ban kyntiew ma kloi ma kular ba ki sa don ki khlur ki ban mih na kane ka shnong jong ki. Bad ngin ïa trei lang, ngin ïa ai lang ki ka diang ki kamon, ngin ïa bynshad lang namar ka imlang sahlang khamtam haba ïadei bad kine ki khynnah kiba don sap na kane ka shnong jong phi, ka burom kan dei ka ïing ka sem jong ki, kur ki jait, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka club jong phi baroh kawei. Te khublei shibun ba phi la khot ïa nga ha kane ka shnong ban wan ban ïuh kjat, ban wan ban hikai lang, ban ai lang ka jinghikai ha kane ka shnong jong phi. Te khublei shibun eh, namar nga kum u president jong ka club Bamkamar. Katno nga dap da ka, ha kyrteng jong nga nga dei u Bilan Kharsahnoh. Katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi la ïoh mynne ka sien kaba nyngkong ban wan ïa u coach ba na poh Mawlai, i ba shong ba sah pat poh Mawlasnai. Katno nga dap da ka jingsngewkmen ba ïa kine ki sien kaba nyngkong ba la wan hangne te wan ïuh kjat kane ba dang jong ngi te. Katno nga dap da ka jingsngewkmen baroh, nga ai khublei lut ïa i khynnah ba wan ïalehkai hangne. Te ïa wan shu bynta baroh te ki la ïohi ïa kata ka sap, talent kata ki don. Khublei ïa i sir mo ba la wan hangne ka shnong jong ngi hangne ha Bamkamar. Ba i la wan ban ai mo kata ka mynsiem ba ngin nang trei shitom namar kane ka shnong ka long ka shnong kaba dang sahdien ha ki kam ïalehkai bad ha baroh ki liang. Te nga ai khublei kyrpang ïa i ba la ïakren bad i ba la, bad ngi la ïabuh mo program ba ngin ïa wan mynta ka sngi hangne ha shnong ka jong ngi bad ha madan ka jong ngi. Nga ai khublei kyrpang ïa i bad baroh ïa kito ki khynnah haduh ki ba heh haduh ki ba khian ruh ba la ïashim bynta.